Hapdeng kasau kasian jong kajingwan lengshop ka klam COVID-19 kalawan ra shibun gijing bat gijing shifting ya kipat ba nong shong chenong jong kadong ribhoi hi baro kawai kamtam hadin kajingdon kawai ka positive case ha ka chenong samlam kumbang yiju sakhi na kapor sakapor na kalyang jong ka sarkar kala ju shim khiaru ban perking ya karung kami jong kibreu na kawai ka jala sha kawai pat ka jala Henry kalongpat ke basungsi bat sungulongo padon kibriu ki bashim kabu ban pendan kam bakala ya ki ikhtiar kaba kidon kumjuru ban pentho bria ya ke sarkar da kaba pendan kam bakala ya ki karpas banrung ban mi syakwe pat ki jelah kine kibriu ki balashim kaburu ban penrung tu bat banwan ra tu ya ki bar jela ban pentrei hakikam ki jam jongki klem da penbiang ya ki kot kisla ki kam ki bakentup kum ga labor license ka epic kabalong ban pensisha ba ki de kinong bela bat ban pensisha ba ki de kinong India kaba khamso shifting shushu kalong ba kine ki briu dang ha ka pratarik ubnajun arajar arphau kila penrung tu ya laingut kinong bela ki badai na ka jela Asam da kaba kile chau da ka kali lajong nadu na Asam bat kila yaj lajru na ka jakale ya ka thermal screening test kaba don ha khat lai mer bernihan 3 दिन हो गया 3 दिन हो गया तो आपको आने का वो टाइम है वहाँ पे चेकिंग क्या सिक टू नहीं गया चेक नहीं क्या डायरेक्ट आया मालिक का गाड़ी में लगे मलिक का गया मतलब 13 माइल में चेकिंग नहीं हुआ मालिक का घर नहीं कौन सा तारीख में आया था तारीख तारीख की क्या तारीख है इसलिए ऐसे 3 तीन दिन। 3 दिन हो गया 3 दिन हो गया तो बिना चेकिंग आने दिया इधर उधर से आपको चेकिंग नहीं किया चेकिंग नहीं किया मेडिकल कुछ भी नहीं किया कितना जन है 3 नाम क्या आपका पर्सन आपका आकाश आपका निपिन Kode ka kong primti mersing kabadon ya ka somil ha ka shenong borgang marangar hariboh distrik bat kine kinong trei barjela ki bakentup ya Prasan Kumar Bordoloi u Akash Patur bat unipen Bordoloi bat arngut na kine kidei ki badon ya ka epic ban pensisa ba kidei kinong India bat uwei na kine pat umsyam ladon kano ka kot jing pensisa ba udeu nong India Hadin ka jingwan tre jong kine ki laingut sya kate ka mil oding ban tre nadu ka pratarik benajun arajar arphau kiwei pat kinong bala ki badon ha kane ka mil ki badai ki trai shnong kila shifting ba yo kine ki breu kiwan ra ya khunyang jingpang COVID-19 bat kila pepno ban le tre bat kila pentip wood sya kaseng HYC kumta na kalyang jong ke HYC hapo ka jingyalam jong uba Richard Dingdo kum u president uba Mission Tron kum u vice president Usamla Tony Shella kum u General Secretary kanong po circle kila hiar wood sya kate ka mil oding ka badan hamarngar bat lap ya ka jing shisha habayo baniakren ba di kong primti mersing ila kamba ila le ya kane da ka jing tip jong orang basnong Henry anda habalayo bania kendu bat orang basnong uba es sokwai une orang ba pan ula penpau ya ka jing lengo bat dan jing tip ai sepang kane ka jingwan ra ya kinong tre barjela ha kane ka mil oding la kali shwana kaliang joka snong bat orang basnong tengong pe kibru ki batre permenan bat nga kine la khnai snem kitre te ki der ki babun ki don tang laingot Angor kan ka ben ka ngampak yo jiti tad hadu nang men ne ngatip ba wan shong kum le Tiga orang na bilayo juta rupiah na aha em artiyo kali kita try ki yo kitray pa Lagi yo try ka lapan ba? information na pula yo Ay, sige, sige. hang no try pa kita tu balapan bit kata ke usul namar ipun yang itu ikong ha ngidon kam kinong tray Ah. tengin ra em ngilara ba namar ba kum kan ka pormo ngaong yaki ba yamen ta shipor ngaong naira shua ngalaong kam ta te hadin kata pada ikong pada iong ila song quarantine hang na hakano kedur kala ban long mo kata kam long nilap mene ki tray deh Ulah tray. ki tray kedur kadang nge video ro bagi kala ring itu oh ngamtip takaya teh lagi kena ki dah sai ki mo kada ai kena rem mo tapi orang basnong kuno piblim kumne kan mere ka ba ka hoi ada piu orang basnong pim tip ya kata ada kum ka jing bata ju i long yong bagi layo jing bit na phi balik shaw kita ki bro ban pen tray ban sa hang ni kan ban song ban tray hang ne kableng ka khandeu ngam patip Nagalyang jong kaseng HYC kala penrem jur ya kene ke jingle bian jong kine kitrai kene kamil odding ha keju kapor kaseng ke kentu ya baro bakim dei banle ya kum kine kijat kam babian Henry kidei banai ke jingi trai lang bat ke sarkar kenang banla bante la kam ya ke jingpur state jong ke klam COVID-19
nakaliang jong kaseng kelap bentip bad aitino mar sya kibor pulit bande ya kabadon kam. Te kumbang ini la yo ka komplain kamtam na kini ki samla khasi ki batri hakane ka jaka menmet akapor ladang bakla akapor posteng bat kharoi beje kumta kila phone yang ba kini ki samla khasi ki batri hakane ka jaka kila phet no nakane ka jaka namar ki shifting ya kini ki laingut ki ba kane ka try kala wanra kala likit hi nadu natai napo ladang bakla napo jorobat kila likit igini ki brio bat kila wanra angne bat kini ki samla khasi kila shupet la ka phet kumtu namar ba kiting ya yo le se kini gibreu kikin wanra ya kana jingpang khamtam kini gibreu kidai napo Merigau napo Asam te kumbang itip he na Asam kadai gawi na ka red zone kumjur ha Merigau te nakaliang kaseng idap daga jing sukhia halor ka jinglong klam akor ba jinglong lightland kini gibreu ba jing penton kam baklaru ya kini kipas kumbang yo jing tip menta nakaliang kaseng ba kini ki kane ka try kala lik shauhi ya kini ki laingut kinong tray barjela kiba wani alam tray hakane ka jaka klem dale ya kane ka screening test hangtai hapo khatlaimer te ngimtip na kano kadau bat nakai kadau ka bala penlong ki bakin ya light bat ki klem le ya ka screening test hangtai hapo khatlaimer te nakaliang ka seng iso ban kentu ya kini kiba pej ya kiba dan hangtai hapo khatlaimer nakanta balai ini screening test bakin pej bahas bakin pej ngor kamtam ya kini gibreu bawan nabar jela kamtam nak jela Asam pada gawin nak jela ka Don Marjan bat kene ka state Meghalaya jungi bat kade gawin nak jela ka kadon hapring ka jingma la ka red zone ka balik se kalap manwara ya kinyang jingpang se kini ki jaka jungi kini jaka jungi kanang long ki jaka ki ba yole ka padang khuj ka banginang light nak kita jingpang reda ka jingwan light lan kini gibreu sia kene ka jaka jungi klempap kene ka jingpang kanwaran ka bat ki tinggi semua penrem ya ka jingle jong kane ka try jong kane ka sawmil tak bala chuan ra be anya kini gibreu klem dale ya ka screening test mata khalaimer bagi soru berkentu ya kini ki baterai yang po screening test ha po khalaimer bakin sobha ban pek ngor ban simkhia bha halo ka jing rung lailan kini gibreu ki benabar na po ka nakiwi jela kamtam na ka jela halo be dei ba kata bentangas ni nakaliang sing isngo berkentu syaba kamtam ki bor panya jong ka district ba habaki aya kini ki pas ki breu bat hagaju ka porlu habaki don kajing checking kidai banda check bah bat kumju ro bakin aya ki pas kerpang tang gitu ki badan kam syai ki pas namar balai ngiui hakini kisngi hakini ki jaka jungi ba kidon sibun ki breu ki bla pendan kam baklai ki pas ting ka pas kabadai nakawi ka benta kila ba sakawi ka benta kumbalong kane kawi ka jaka menta dakane ka pas dakabakai kiyo pas nakawi pat ka banta kili shaw ya kini gibreu te ngiso ban ong ba ngiso ban kentu ba kidai banda kimdai ban ai kelumar ya kini kipas andre kidai pat banda pek bah ban pek kerpang ya kini kipas ba ya kino ki badai ban ai ba kino ki badai ban ai ba kumjuro ni kenturo iki bor jongka an kamtam ki na sakaliang ki pulit bakin da pek ngor bah ya kini gibreu kamtam kini kipas na mar kedon ting gibreu ba pendon kam baklai kipas kiba kidai na kawe ka banta pat andre ki kila pat nak kawe garukom bila segi kila panwan kit breu lan kila pan ya lampat ki breu ki panabar te nakaliang ka seng halor ka jing keno kan ka try ka baong ba la aibor urang ba asnong banwan yalam ya kini ki breu ki ba nabar ha kana ka jaka andre ha ka jing toket rengkat bat ki pulet bat kumju bat mengi ki nakaliang ka seng te urang ba asnong la yetu saya hangi ba kumdon jing tip iya kata ka jing wan ra breu jongki bat kumju ru urang ba asnong klem ai ya ka jingbet bon rasno ya kini ki bro ki bertrain bar bakin wan sakane ka jaka snong jongki tega e ka bagi kwa ban ong na kaliang jingi kalong ba sngo bha om tang hakane ka snong handai saki wi pat ki snong ru ban ai ka jing ya trilang khamtam hakum kane ka por ha ka ba kumbaya ngi kat ba dang mi gisni kane ka jing pang kopit khat khandai kala dangkiu tegi kentu ki rang ba snong makinom ai jingbet klumar let's say yo kidon ki wi snong ki ba ai jingbet namta kini ki bro ki ba nabar jong ka jela bakin wan bantre hakne ka sakine ki dong ki thani jongi bangi sngoru ban ong ba ngida kentu jor ki baro ki dorbar snong bakin long pikir ba hakabai dei bat kane ka banta